kadin khiniat banai ba uba Victor Rani MDC ke jirang ulamino anaka party NPP ban let ban penya so yeladi shaka seng congress ginong bot jong u lambat ginong kashan na kiwi ki party menta kasni kila let ban penya so no bat ka seng congress shwa ka election MDC ban pen klan ya ka te ka party bat ban penjab dan buram yo kertong ka seng congress ya kita kinong yalam bat kinong kashan na kiwi ki party lapriang buram da kinong yalam ka seng congress Harry Boy district bakan thup yo ba MG Kharshan Lor President Harry Boy district congress committee ha ka jingdan lang uba Victor Rani kertong MDC ka party congress ba Adrian L Milliam advisor ba Prangsngi Singli President ke jirang block bat kiwe kinong yalam ka seng congress na kathan jirang ha ka jingalang kablalong hapatar khama Kamram jong MDC kade benyada ya ka riti dustur ya ka khendo ka siap ka jag benreu ka bomdan ya ka riti dustur kade ka jag benreu ka belayap nila benong ngidon la ka jong ka dustur ngidon la ka jong ka riam ngidon la ka jong ka tenrai ban benek bensa ya ka riti dustur ka kamram joka district council Henry hagine gisni ngai bun iklat no balai kadau kalong bakine ki nong mikmat kamtam kem sim khiang la banong mo nomor balai PE ka sorkar NPP kalamut penpendu no wat ya ka rekombat kandau hagine gisni yo ka NPP kala penmi so ka we Meghalaya investment moh la banong kitit ya ka jaka ka government ka tit ya ka jaka bat kin ai shaki we pat ban seng ya ki karkhana ban seng la ne kino ki institute claim rang baisnong don kamra ban san rang baisnong ikot jaka don kamra ban san ki raj ki hima don kamra ki district council kalama ban long kata dadu ya kata karti dustur jongi kalayap hikwa ban pendu ko kinong ilam badon hangne penjab hakikat tu kat nikli Islam mo hindai ye kon kana kana ro ngejula ban penjab kadang yewat ya kadau golong ba teng iklan syaji asrut teng iklan ngitlat suwestern teng ngitlat suwestern ngiklan suwestern ngitlat syaji asrut yunyo ya katara jur kebudian baginya peklan lang bat syasurup bat hapo western tanda kena khidmat ke pemerintah iso badan bab hatu kata mungkin dalam jong distrik bat ngedan ke jikirman ke baskam lembaga jinguan penyusno jong Babu Victor Rani kumu kandidat jong ke parti kongres ngedan ke jiksingan bat ngedan ke jikirman ke baskam bangin dia ke jingjab namar bagi Babu Victor Iwan Nasyakatan Jiasrut ngapain skam bagi parlok jong pi kemang kesan jong pi nanti barak kinian bulut dia pi bat ke parti kongres kalau khan lupa hang ni apa western mo ya kata ni pensisa babu iba Adrian dan hang ni bat dia halor kata kanorem naso benong pa nyem dan su kecing artian ba menta katem ini ada yang kecing job ke badan borom dekat sempat hanga api bagi long ki paskam jengbut ki biasa bat ba sibun kecing elek ki sawan namar ko mengongi pi mendengi hap penekun bat urat ba mau bat kat usiting amele kamdei ke besok tengi hap long ki beri ki ba penyor ngida hap long ki beri ki ba la banesa bat ba ke ba yo ko abel besai pi gelong ba yemde than ban khimi lanti ha kane ka wat MDC mo ya ka pisa ne ni jinglot jingsep lane ikini kita namar flati pi ba kana parti kongres uang ba ar jakat sao babu ni penjop pi penjop don burong belai fi pet not la kane ka sen kongres dengan itu kan sapen la pensyai hakwa ka jengkren kadai sisa
arajan khat sao abang ngayeng bat phi baro ki pajba do Kejirang konsensi pila penjob yang penjob Don Burom bat kadon ka jingja hang to por ba menteri ramba jongi hang to por de Dr. Mukul Sangma bat ni ru hapo ka district council haka jingyalam jong i CM Don Burom ba PNCM de ru working president jong party idon nia don lang hanta nga kum executive member ma i kum CM hagas nem arja khan riu tharai pia kan mau ne pila eklet kadon ka way ka notification ka permi naga government ka sarkar baki rangba shnong kimla ban issue kino ki certificate la ka dei ka residential certificate la ka dei namta ka birth certificate kila penduduk bor ya ka bor power jong ulang ba shnong te der ta por ba oi PMC badai CM Badan Burom jongi lakhot yangi kerke ya kejingalang bara ki executive member rangkat bat legal advisor bat ki ong ba kumlong idei balle ye ki legal advisor ki long ba em bada ki rangba shnong ki do ya ka bor jong ki kamar ka district council ru kala do bor ba ka district council ka ka bor ba halor par pek ye ki shnong ki thau ya rangba shnong ru kumjo te ni hap yele ya kane wat la ka don ka sarkar ka jo hapo ka state but hapo ka district council te dena ka daw la file ya ka case hapo supreme court but ka supreme court kala rai ba em ya ki dan bas nong umdei re ban pendu ya ka bor jongki ba na shwa bas dang yo ka light load ka India 1947 shwa ka taru ki don kisnong ki thau ki don bas nong te hagano ka nongrim fi pendu ya ka bor jong bas nong tingila job ya ka taga case bat ki rong bas nong na tharai fi ya kemal tik dal we rong bas nong ba u issue hadin kane ka notification u issue ya ka certificate u sha tap along te hadin ba kata ka jingra jong supreme court bala penku bor biang sasisen ya rong bas nong ka ki snong ki thau ba ro ki yakmen bat ka way sa ka way ka notification arjal khatnyo pi kan mau nem kan mau shu ba penmi na ka sarkar ba ki nong mikbat kum UMLA umla ban bat art liki kam UMLA umla ban long MDC ban bam ar moloi kamut kalong bi an te hang ta por bor ba ki MLA balong MDC ru ha ta por ki resign nakakam kentup yo president jaga BPP ba Aden bersama Badan Burom i resign nungkong te baro unta ki babat kam kila resign pen triang usi yang Badan Burom jogi ba PNCM bat iong yangi ong kumno ngan resign haba ka jingbit ka ai ka election commission yangi hadir bangila job ya ka MLA ni pan jingbit bat ki ai tikam de ka jing bakla jongi ka dei ka jing bakla jong ka election commission